Ban wanra ya ka khut ke suba bat ban penne pensa ya ka jing khut jing suba haki rut surok ka kenhun kinongnya bat jong kitrai tourist taxi naga than Mawhati ki badon hapo ka shatri jong ka Mawhati Tourist Taxi Owners and Drivers Association ha ka jing trailang bat ka dor bar Shnong Mawhati menta ka sngi ki lapen khut ya ki benta ki bala jabo bat ki rut ki kiar jong ka surok hapo ka Shnong Mawhati riboy ha ka sngi pale kani ka kenhun kinongnya tourist taxi kala shemi kani ka senjam hadin ba kila sakhi ya ka jing jabo jong ki rut surok ha ka te ka than kum kinongnya tourist taxi ki baju yad bat let leng ba ki benta ba pher jong ka ribhoi ki kwaru ban pen i ya ka nuksa shaki pat ba halor ka jing dan kam ban sumar bat penne ya ka khoi ka suba ha ki Shnong ki thau ka jing pen khoi ya ki rut surok kala sedang nadu ka por men step par ka kunhun kala yai beteng ya ka hadu ka por shi teng sngi ha ka ba kila pen khoi ya ki benta ba pher ki badon jabo harut surok katkum ka jingat ho ka wei na kidaw ka bapan long ya kinongnya tourist taxi ban shim ya kani ka senjam kalong na marba ka Shnong Mawhati ka de ka wei na ki Shnong ka baju long pedeng ha ka te ka than kum ka jaka ka ba kinongnya tourist taxi ki ju pendan kam ban yeng bat ket ye kinong let na wan ki sngo dei ban shim me ka banta ban penne ye ka khot ka suba jong ka te ka Shnong hakani ka sngi la wan ban shim banta lang do president ke MTTO NDA ba tinus renja ha ka jingdan rengkat u ba penyo bor mukim secretary Shnong Mawhati rengkat ke de khot jong ka kunhon bat ki wei so kumen nadu kata-kata kampam da ka benta ki driver turis jong kamoti asison terengkat ka jingas nok tilang jong ador bar Shnong lagi do lang estet Shnong bat ki wi jeng lam Shnong bat kumju dai kublei ya ki try kali ki bat plak por ka kasi ban por ban ni ban le na benta ka khut ka suba tikani ka de jing sedang na ka benta jumi ni pelwei na benta ka khut ka suba ki ba hangdi ka de ka sentar kinong wan kinong lek tekawi ka message na chubu syaki parado prasnam ki bawan ki balik ki bawan subha buramlem ya ka Shnong gathau ya ki plastik ki jabo jaban bakin bu kapok dasbin om bakin subret pathar la ban sukawang sakinala sakini kitai kena takadaw bangi kum ka tourist association ka dijing sedang ka jumi ban lam ki menta kasni nani sakmat ga tre nam ta ka khut ka suba te kumta nya ai khubleng ni sachisin ya ki pra driver ki la ka ungu ban ya flip por ha ni kasni Ini mah. Ini mah.